U nongbishar ba la shongthait u B P Katake uba la khlieh ïa ka Single Member Committee kaba la thaw da ka High Court jong ka jylla Meghalaya, hynne ka sngi u la ïathuh ba ïa u dewïong uba dang ïaisah ha ki party dewïong ha ki lai tylli ki district, lait noh na ka bynta ka East Jaintia Hills, dei ban shalan noh hapoh saw taïew naduh mynta ka sngi. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Katake u la ong ba ha ka jingïalang mynta ka sngi la ïeh shuwa ïa u dewïong uba don ha East Jaintia Hills District, da kaba bynrap ba un sa buh ka jingtyrwa ban ïoh ïa ka jingmynjur ha ka por kaba biang khnang ban lah ha kaban shalan ïa utei u dewïong ba dang sah. Ka jingdon u dewïong ha East Jaintia Hills ka long haduh 1.56 lak metric ton, ha kaba shen yn sa lah ban shalan. Basically, I concentrated on the transportation of left out inventoried coal from peated to the designated depot. In three districts, other than, we have four coal producing district. The major coal producing district, as you know, is the East Jaintia Hills district. So other than East Jaintia Hills district, the transportation of inventoried coal would be completed maybe within 2, 3 or 4 weeks. Ka Myntri ka